U Blei pi baro khteng try bo nong penem jingi U Jisu ka step ka pernai bat ka kemeni pi baro ki perlo pe bedan hangu no jaka hangu no po pi pet ba pi sngap ya kani ka channel jo good news tv ngai U Blei ka jingsuk rian sumar pi kamtam ho news nam thumai to Blei un bat kemi pi ka jingkwat jingkhia bat rian sumar pi baro ki sngi ki por ka jingim ka jongpi hadani ka step ni songkmen ngin yo andan ini por lyngkot ngin ya pai se ka ktien ke jong Blei ban pet ke ba ka ktien jong Blei ka dan ban kren yang apa ni pi ni kot ka pa ni pi ai por lyngkot jong pi an snap bo Blei kren bitin yalam ni pi baro shisni de ka ktien ke jong chi sha nge kan long ka jingkar ku ye pi yanga yangi hilang baro hadani ka step Hai sa Ka Ktien K.J.P ke bangila mynsiem na ka city upon sa ki Philippi ka nong ka baningkong ka khot ka bandriu ka bong banga dangit scam ya ka ni hi uta ublas dang happy ya ka jingle baba un pinjana ya ka hadu ka sni U Jisu ta ka city upon si nong Philippi ka nong ka baningkong ka khot ka bandriu ka kren ya kani ka kubor ya apa pi hatu ka jingim ka jonga ba jongpi ni ya dingba ki jinge kendo ni smo kumba ni sapkut ni smo kumba ni poi shunu ni sapkut hajo bat ka jinglong mynsiem ka jungiru kanang man peja hangni ka ktien ka jong Blei ka bol Vikai yang apa pi? Kadai ka bo Paul thos kita ki nong Philippi. Bat ni ya ka ka bo Blei ulas dang un pendak ong ka ktien ka jong Blei. Bat kadai ka city ka long ka city jong jing songo ka jong Paul. Ka bo songo ba kita ki nong Philippi ki duai na meta jong. Kan no tam mga ban mapiru in kemen trai abang yo a phone call lang no re no kibiang prop nga duai ni mita jopi iso kemen iso hun kemen sin men yo so padan ki duai ni mita jong abati kumjo ka jingkemen ka jong Paul hagani ka por par kita ki parbange ne ki bril ki ba ki Kristan hapo Philippi ki duai ni mita jong kani ka city ka jong Paul hagani Paul buthok bali buthok najil ne nakta bindi bu shakyan Paul bu yalap ya ka gospel kani lesi kadi ka Paul bu shakyan ha Philippi kumba tho haki kam ki personal ka nong ka ba khandriu du khat ka ba apu ar do lai phundriu ka tho spang gani ka Paul kanu kalong ka jing so comment chi sha habani parkhat padeng kita ki jing kandu ki jing shitom ki jing do jing kerman ki jing so khia upol pat ukuloi pandap da ka jing kerman ye ki wei pat pandap da ki jing kerman ye ki wei pat ba ya ka ta ke ba ki le ye ka jing duai ki jong ki kalong shisha ka challenge yang ai pi parwa ba ye ba ngiru padeng ki jing khia ki jing khuslai ki bangi dan ki bangi mat Yumdai ban pet balai kani ka jaya nga balai nga long gumni balai ba jaya bahkan ban kani ka jing kaya nga Henry in pet ke ka bo Blei ula manle lingba ba jonga ba jopi hakum kita ke po apa ni pai chani record jong Paul skinong Philippi nong paningkong record Henry ni ya ta ka phang pedeng ba ke Jesus kam how Jesus Christ. Ka Jesus come how Jesus Christ. Ki por jinge kendo ka jungi. Ni kendo. But teng nila pun so through. Ya ka U Blei thmu hadin abut. Teng nyamla pan champang. Namar Blei udan ka plan udan ka jingthmu. Kumjo yo Paul. Udan ka jingthmu na mata ju khnang ba ka jing san na ka jing long mynsiem but
kham tam nei ban piten ya kita ki nong Philippi manget U Khrist ban piten ni ki shi jinglong mynsiem bagian sana ke jinglong mynsiem but lingba kini U Blei udang pen prang ya kita ki banget ki badan Philippi kumjuru ke jingim ke jonga jopi haba ya lingba ki jing shitong ke jinget juni U Blei penan kam ban pen prang ye ke jinget ke juni Amar ka thong ka jong U Blei ka long ban ra buram yu ka thong ka jong Blei ka long ban ra buram yu U Blei un yarap yangi bangin sana ka jinga ye hadu ba unda pendap ong ka ktien ka jong Blei hadu ba unda pendap ya kata ka jingthmu ka jong ya kata ka thong ka jong ha ka jingim ka jong ka jong pi haba piswo no mynsiem tu kan mau ba U Blei udon bat pi ju eno e pi ukula ban pendap ya kata ka kam ka bula sedang bat pun pendap kumbula thmu kumta kan no haba piswo teng ba ka jingim jong pi phim la ban kunjo kumbalong ki wei phim ler hang ni hang tei ki bri ki ong ni ki ong tei ba ka jingim jong pi piswo kumba kamdan jingmut ne piswo jinja next ukhia so bapim kot bor ko malong ki wei to pin ken ma but pusan ha ka jing pendap ke jong Blei but what I bikini ki jing snow bikin to no na pi ya ka ta jingim bat ka jingthmu ko jong Khrist apo jong pi ka ktien jong Blei ka kula ringi ka ne kasta Blei was dang man tre apo juni un pendap ru ya ka ta Uzdang hakadolo jonga ba jongpi. Uzdang ban pen prang, ban pen bet, ban pen i ya kata lenti syakaborang ko jong. Hanglo ba U Blei bo yani. Katong ka ba kraw ka jongi ka long tang bangin IT lut. Bangin IT lut. Haringkat ka jing pelek jingut. Ka ba shisha kata ka ba U Blei ulabo yani. Ba U Blei penan kam. Parmak pe cibon ki jinge kendo ke jingi cibon ki jinge syam ke jingi pat kani ka kubor kani ka ktien kani ka jingpuson ke jingi ini por lyngkot ka khot yengi bangin long kita ki basyanya bet ka jing penyat ki jong Blei ban syanya ha jing alam linti ka U Blei galam yang apa J.P baik ki bangi dei kalong tang men pendam yaladi ha U Blei ba U Blei un pendap ya kata ka ba uthmu hanga bat pi mo uhi un pendap kata ka kamram ka jongi ka long tang bangin tray ya ka no ka kam ka ba blo ba bu yangi ba ke bangi le in tray na dokumen sim ba na bangi pediang ya kata in tray kata ka U Blei uthmu in tray minat in tray shidham ba ya kata ka ba U Blei uthmu pun pendap nama labu kebentan beta jonga ba jongpi wei breu bayat nimba ka jingpang no mynsiem leka depression ka ba ni ju so tho ji osno ulong diao ulong khuslai ulayat ka ya wi gasta ba la I bo ta lo dum ko uka bet kachba dan kata kacaka buyan nama barang dei ke postak por kriat but kum tau layat but hai tai important step ba kadang mi kasi kendia ap deng tau lo baka kawan ke jing shai juga si but ula pet ya kata but layo jingkerman ba hadin jong tau lo baka ke jing dum ke jing ikriat ke jing pecah ke don ke si ke bataba Poropi ita di long tangi nuksai beren. Let's say pi ya yang ba kita kijing ka lo dum kijing bijong pi. Pisong koslai pisong tien. Henry ka ktien jong Blei ukran yang ai pi. Uang ba ngerengit scam ya kani ba ta blasdang pi ya ka jing na ba un penjanai ya ka hadu besni U Jisu Khrist. O Blei was dang ya ka ta kam ya ka jing tray kijong unum eno epi Henry no ai bor epi wala pi pismo long marway U Blei yang senda an long
ta ka jing slow scam happy long ta nong rim good best scam happy but haka donut in song scam U Jisu long lembat ni por ba to brain ka ku ni ka jingpuson jong ni ka ktien ka jong ka step but nge pakata ka ktien jong ka ne haka jingim jong pi paro shi sni paro ka ka jingim jong pi U Blei ka ku iwei pi we to le yang U Blei jing tu U Blei be embat Blei be don bon ngai ngu ime ka ktien ka ba mem la ai ken ku trai ba mem la stang ken ku trai ka kam ku jong ka jingim ku jong what a preng ka jing bamla jong ban sham thang ka jing bamla jong ban so tu henry yakata ka ba mem thu men pendat yakata ka ba mem kular atrai men pen urlong U Blei om na ka bor ka jing henry ka bor ka jing namata ka buram ka jing try to bedin but to yaram I boring he can go try begin yaine in yaisha hakita ke jing ke do begin be chapang ka thong ka try ka thong jo ka jing ban boy atra sha ka cat ka jong ye ka jing sni try to yalam but to yarap in ka step but ikini ba snap ki be your slow bakan kala ka ktien jo me kan pen kala ya ka jing in so U Blei ka jing doi ha ka ktien Jesus Christ amen.